Kador Barsenong mau ringkneng jingelam ba Peter J. Lawai Sardar harengkat kinongkit kam balang Presbyterian pemlahir lem ka jingsana lang uba Havingstone Kharpran MLA ka mau ringkneng haka step khandru drek nailur ajabsan klawan ikran ba kong Aida Shah Nongrang IPS Director General of Police ka Jala Meklea banekran haro ka jingcha sha athang ga yung mani dong pamlayer jong snong mau ringkneng ba kumju ka jingle sting gi pulit ka mau ringkneng police station ban kami ubarangti uba Peter J. Lawai ulang ba balang Presbyterian pemlahir klabu ijahar persya budget kharsati ubaweng ding ya yang mani step senya khasan rek nailar ajabsan hendai ki pulit ka mau ringkneng police station kimshim la kam setia ya u laong ba budget la penpat yet biang ha katai ga yang mani step kharoi trek nailur ajabsan ban dawladap laphat surak bat sei de jeri siat sem ban siat igbut mukam yu hak ba ki pulit ki badan te ka poru kimshim la lai kumbalong mentai tu budget la kem de ki pulit bala dai be ki kem re ki jingweng ding step khasan trek nailar ajabsan kanum ja ka jingsha penpat yet hak ta yo bladap daga baythu baga dai ga sien basan yu budget ba unthom bor te gi yung mani ka drobash nong la dawa ba ki pulit ki batrai morgneng police station ki dai ban shaweng bat pen kerja ki tinggal ban kendu ya i DGP Director General of Police jangka Meghalaya jungi te ban men budde ni tu kam ha de be chingcha po ka dong pemlihir snong mau kenang abade bat ka syak kunculor ka ba bunsin choke yi mane te ngila ai de chingtho po i madam kalong ba in nang budde si shu ni yes ba kum kene ki jingja ka bu juja kum ba sansin te po yi mane po balang pemlihir ka ba syak thang ka ba syak penpat ikiyet ning kwa shu kan nang jan ni skmat di ketah ke di cuan ni kunduh ngene bat ke baar kalong ba impej ba ke citar kam cuti polis ang theru kalong ke ba sting palat mate la kam ni gi jing sneu gi ba dan po snong po thau tam habde ko ke jing jor ba balang kalam jor adu santrik yu agos habde mi chak cilor ke ge yemane di ba kamdan kan anu ge jing simkan kalian ka police station mor penang nang the ban te la kam ne ban pet ni briu ne ban wat ban kli ai ka tau ko ba u nut ban leh aduk ni ban thombor persya ka balang ti nakaliang badam la kolar ban sim khiai ne kam in pe ki kita ke bor khoj nang ba kum kane ke khoj im kwa shu kanang jian ne skman pa hi chuan chikun dot chini ni bor bom ta ban kusori i ba nakaliang hi jongi ki nong snong pok snong mor nang hi bor khoi bangim don chu ji chania hi ki police officer ki ban pok komplain police station ban la kerpa i bakin wanra no di hiwe bat police officer di belum aktif ki badan ka connection ke bejan ba bo pai ba kanang bangila ban te la kam ki jing sneu ki bami om tang hak ni ka chithang ki yumani ba ki we jing sneu mung i ban ta ka jing sedang ban chelai drops ki we ki kam tu kam thim kam tam ke de pok national highway ka ba bon ni ki nong snong ki kendu chinge ki ni ki kam sneu ki ban chu haroi ka por ki ba ki bru ki ban bar ki chuan ban le ki ni kam te ni la tip ni ban ka le ki kolar ba ki kya ban pe ki ni kam nang ba ka jing trelang padang ki pai ba ka police kan long ba yejan te kolar ba ikene kam station kya bat ban pe benya ba nang ba kanam jia shu adi bu ta hi ga chiman kan do ching tas ki tempat tai tu kenal lah karena te habde bat ka bat tu ba punjulor ke yumani di uba budget kharsti te hadin ba la le betu kam na kene ka 23 September bat pempai itu ki yet borok ke yumani te nakaliang hi chungi ka snong kat ba ka dong balan tinggal sim ni bentar bang ngim don su bi chania ka police nok nang tinggal up snong hi bro simit te ka por lai bjim step ni la yo ban bat uni breu ti ki police ki la don lang tu ka por mde bangi khat hi ki shuan la de hi ti namar mo ki la don te ki la simti no ban rai tu breu te kombolong mata uni breu la don po ki sial pasti pada ya chu te ki police nakaliang chungi ka snong ta si ni la aku beli dulu ba HS Kharpran MA kemor nang di lawan besaran lang bat ni ban ya kit ya ba lang kini ke action ke bagi ba apa ka snong konsi hi kundu ting semua aku beli terpang nak kalian cungi kum ka snong balang ruju ya i ba HS Kharpran MA kemor nang di belai don talang ta sini ban senran ini men kundu di CP nak kum ta so di jin e ba kundu ente ta hi nak kalian snong dan aku beli terpang itu Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam da ki mar ba madon ka sharp plus f manta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya